phần mà quay ngã lòng tầng u nong rắt ngàn đơn ấy em ban ai ya phi ngàn đơn ấy em ban ai ya phi dan kajing ila phi mon nga ai ha phi dan kajing ila phi mon nga ai ha phi wa lagi keluar sahid dengan melawannya wa lagi keluar sahid dengan melawannya wa la ubnai wajing syaiha porbadum wa la ubnai wajing syaiha porbadum ya kajing ijungana ai happy ya kajing ijungana ai happy. Trong phít lấy aki cầm sorgan ngapat mawai ngalong tang unang rap ngam don ai ban ai phi dan kajeng ila da phi mon ngai happy wa laki klur hasahid ngam laban nyong wa la umnai wajing syaiha porbadung ya kajing ijong ngai happy